Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Kum shi bynta ban pynsah jingkynmaw ïa u MLA barim ka Mawkyrwat Constituency, u Bah Rowell Lyngdoh Bamkwai Hadwar U Blei, uba la long teng u Symbud Myntri Rangbah jong ka jylla, ka All India Trinamool Congress Mawkyrwat Block ka la pynlong ïa ka jinglehkai volleyball ha shnong Tynnai, South West Khasi Hills District, Ri War Zone, da ka jingïatreilang bad ka Mawkyrwat Constituency Socio Economic and Political Awareness Committee, ha kaba ki don 17 tylli ki kynhun kiba la ïashim bynta ha kane ka lympung ïalehkai. Ïa kine ki lympung ïalehkai la pynlong ha ki saw tylli ki zone, kata la dep pynïaid shakhmat ha ki lai tylli ki zone kiba kynthup ïa ka Rangblang Zone, bad ka Shiliang Um Zone, ka Ri War Zone, bad kaba dang sah mynta ka long sa tang ka Mawkyrwat Zone. La plie pyrda ïa kane ka lympung ïalehkai da u Bah Mebadonnam Saibon, uba la long kum u kongsan, ryngkat ka jingïadonlang jong u Bah Polyboy Marwein, uba long ruh u President jong ka Ri War Zone, bad kiwei kiwei. Late Rowell Lyngdoh Volleyball Tournament kaba long hangne ha Tynnai, kaba long ka zone jong ka Ri War, ka la long open, ba ka la plie, bad ngin sa sdang ban ïohi ki jinglehkai, bad ha kajuh ka por nga kitbok kitrwiang ïa baroh kiba participate ïa ka tournament, ba kin ïaleh met bad mynsiem, bad kumjuh ruh ngi kyrmen ban ïohi ba ki team kiba triem kin ïa poi final, bad ka team kaba triem kan poi sha kata ka thong ka jingjop. Khublei shibun. Hooid, ngi ong ba teng teng ngi ong ba ka dei tang ka kam ïalehkai biria, ka kam sport. Ha? Pynlut por. Hynrei ngi ïohi ha kine ki por bad ki juk kiba mynta ba ka jinglehkai ym dei tang ka football, hynrei ka volleyball ruh ka dei kawei na ki jait jinglehkai sport kiba la lah shisha ban khring ïa ki khun samla ban ïashim bynta ha kane, namar ba ka long kawei na ki jinglehkai kiba la kamai, kiba la ai kamai bha ïa ki khun samla ki rangbah ki jong ngi. Ngi ïohi da dang mynnin ka sngi hapoh Meghalaya jong ngi dang pynkut ïa ka second North East Olympic, ha kaba ka jylla jong ngi ka long kawei kaba la kiew bha ha ka jinglehkai sport ha ki discipline kiba pher bapher. Ha ki snem kiba la dep, ka jylla Meghalaya jong ngi ka dang poi ha ka kyrdan kaba saw, ha kaba hynriew mo ban ong, hynrei mynta ka snem ka la poi ha ka kyrdan kaba saw. Ka la long shisha kaei kaei kaba ngi la lah ban nang pynkiew ïa ka kam ïalehkai sport. Napoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi shibun ki samla, la ka long ha ka marathon, ka archery bad kiwei kiwei ki discipline kiba la ïoh ban khur ïa ka nam jop. Te kumta samla rangbah jong kine ki ar tylli ki team kiba phi la ïashim bynta mynta ka sngi, bad kumjuh ruh na ka bynta jong ki 14 kiba sa nang ïashim bynta, nga kyntu kynpham ïa phi. Ïaleh da ka mynsiem ka jong phi, la ka long ha kano kano ka discipline, khnang ba ka thong ka jong phi ha kane ka jinglehkai phin poi sha kliar jong u lum jong ka jingjop. Kumta ha ka jinglehkai hi kumba nga la ong, ka don hi kaba jop, ka don hi ba rem, hynrei ka jingwan ïashim bynta jong phi, ka jingïashim bynta jong phi ha ka jinglehkai ka la long lypa ka jingjop. Namar ba phi la lait na kiei kiei ki jingsniew kiba khamtam ïa ngi ki khun samla kiba ju ap na ka mon bad na sha kadiang ban ïalam bakla sha kita ki jingsniew. Hynrei haba ngi mlien ban ïalehkai ha ki jinglehkai sport, ngi pynlut por ïalade ha ki jinglehkai sport, ngi lait na kita kiei kiei baroh. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong eh ha kaba na ka liang jong ka party kan ïoh ïa kaban wan ban pynlong ïa kaba kum kane ka jingïalehkai ha kine ki dong bad ki thaiñ ki jong ngi. Ka long ruh shi bynta kum kaban wan ban introduce hapdeng jong ngi lyngba jong kane ka party, ha kaba lehse kane ka party ka dang long ka party kaba nyngkong bad kaba dang shibit shen ïa kaba kan wan poi ha kine ki dong bad ki thaiñ ki jong ngi. Te lyngba jong kane ka por kaba mynta, Na ka liang jong nga, nga sngew ban ai khublei shibun na ka bynta jong phi bad kyrpang eh na ka bynta kine ki team baroh ha kaba ki la ïoh ïa ka ban wan ban ïashim bynta ha kane ka volleyball kaba long ka jingïalehkai kaba na kine ki dong thaiñ ki jong ngi kaba ngi shait mlien ïa ka ban ïalehkai ïa kaba kum kine ki jait jingïalehkai. Bad nga sngew ban ong ruh ba ha kine ki dong bad ki thaiñ ki jong ngi kham bun hi na kine ki jaka ha kaba ngim pat don ki jaka lehkai kiba biang kum ki football playground ha kaba ngin lehkai kum kiba dong shatei shaneng. Hynrei ngi don na ki madan kiba rit ha kaba ngi shait pynlehkai tang ïa ba kum kine ki jait ba long ki volleyball kaba kan ym shim ïa ka jaka ïa kaba ngin shna na ka bynta ban pynlehkai. Te lehse kane ka dei ka bynta ha kaba kum ka party ngi wan ban ai mynsiem na ka bynta jong phi ki players baroh ba wan ban ïashim bynta ha kane ka por kaba mynta. Bad ym tang ïa ki players hynrei na ka bynta jong ngi ki shnong ki thaw, ki longkmie ki longkpa, ki khun samla bad kumjuh ruh na ka bynta ki hep ki barit. Bad nga ai ruh ka jingkitbok kitriang na ka bynta kane ka jingïalehkai ba ngin sa ïoh ïa ka ban ïalehkai nangne shakhmat hapdeng jong kane ka tournament ba kan da long shisha ka jingai mynsiem na ka bynta jong phi ki players bad kan ban long ruh ka jingmyntoi na ka bynta jong phi ba phin nang lah ïa ka ban kiew shaphrang ha ka liang jong ka sport. Nga ngam da dei than uta uba ju peit volleyball, hynrei nga da wan hangne nga long sha uta uba da ki ong, da ka phareng ki ong astonished, bad nga long surprise ban i ba haduh kane ki jingïatriem ki khynnah samla bad ki rangbah ha ban ïaleh ïa kane ka jingïalehkai khamtam ha kane ka thaiñ Ri War. Bad nga kyntu ïa phi ba phin nang ïai trei shitom bad kumjuh ruh ngi ruh na ka liang ka jong ngi da ngi don ka lad ka lynti ngin ïai kyntiew ïa kane ka sport kaba phi ïa ïeit. Bad ngim tip lehse lashai hadien habud lada ngi la don ha ka bor ngi lah ban wanrah ki jaka ïalehkai kiba paka, lehse ki indoor stadium, lehse ki madan volleyball kiba kham tbit shuh shuh, kiba long haduh kata ka standard kaba phi phin ïoh ita ki exposure kumba ïoh sha kiwei pat ki thaiñ jong kane ka ri. Ka party bad lyngba kine ki kynhun treikam ka jong i Bah Soundor kaba khot ka MC Spark, ngi lah ban wanrah ruh ki coach kiba na kiwei pat ki jaka jong kane ka state bad lehse jong ka ri India ban wan hikai khnang ba phin ïa pyntbit shuh shuh ïa kane ka sports. Bad nga khmih lynti ba hadien katto katne snem ngi lah ban i shuh shuh ki rangkynsai kiban ïai mih ban represent ym dei tang ïa ka state hynrei ïa ka ri India baroh kawei. Bad hangta ngin sa ong bad ngin sa sngewkhan ba na kane ka shnong la don katto katne ngut lehse baroh kiba ïalehkai na team India ki dei lut na ka thaiñ Ri War. Te kumta hi nga kitbok kitrwiang ïa baroh khoit kiba la kiban participate ha kane ka jingïalehkai, kane ka tournament bad nga kitbok kitrwiang ba phin ïa trei shitom bad kumjuh ruh ba phin ïa poi sha kata ka thong kaba jop. May the best team win. Saw tnai. San tnai. Hynriew tnai, lai. San jylla, phra tnai. Phra jylla, khatlai tnai. Khyndai jylla, khatlai tnai.